Khublei phi baroh ki paralok parajor kiba ju sngewtynnat ban sngap ki video ha kane ka channel. Ha kane ka video ngan wanrah ïa phi ki khubor jinglehkai ha ka Europa League mynnin mynmiet. Haba phai sha ki jinglehkai hapdeng ka Sheriff bad ka Man United, ka Sheriff ha la ïing ka la mad ar khnam rem ha khmat ka Man United da 2 tylli ki gol. Haba phai sha ka Man United kane dei ka jingjop kaba nyngkong ha ka Europa League mynta ka samoi hadien ka jingshah rem ha ka Real Sociedad tang da 1 lynnong gol. Ka jingjop ka Man United dei lyngba ki gol ba la thep da Jadon Sancho ha ka minit kaba 17 bad ka gol ba la thep da u Cristiano Ronaldo ha ka minit kaba 39. Ïa ka bol na ka bynta u Jadon Sancho la pass da u Christian Eriksen, hynrei Cristiano Ronaldo u la ïoh na ka penalty hadien ka jingshah pynur u Dalot ha u rangïalehkai ka Sheriff bad beit beit u referee u la pyndep sha ka penalty. Kane ka dei ka gol kaba nyngkong na ka bynta u Cristiano Ronaldo mynta ka samoi hadien phra tylli ki jinglehkai ba u mih madan, hynriew tylli ha ka English Premier League bad ar tylli ha ka Europa League. Lyngba kane ka penalty u Ronaldo u khmih lynti shuh ban ïoh thep kumba 15 gol shaneng mynta ka aïom. Haba phai sha kiwei pat ki jinglehkai, ka Roma ka la ïoh ïa ka jingjop da kaba pynrem ïa ka SCK da 3 lynnong gol. Ka SC Freiburg ka la pynrem ïa ka Olympiacos da 3 lynnong gol. Katba ka Real Sociedad ka la pyneng da ka jingjop da kaba pynrem ïa ka Omonia da 2-1 gol. Katba ka jinglehkai hapdeng ka Rennes bad ka Fenerbahce ki la kut da ka jingïakhaid da mar da 2 gol. Ka Real Betis ka la pynrem ïa ka Ludogorets da 3 da 2 gol. Haba phai pat ka jinglehkai hapdeng ka Arsenal pyrshah ïa ka PSV la pynsangeh noh namar hadien ka jingkhlad jong ka Queen Elizabeth na ki daw bym lah ban kiar namar ïa kane ka madan la pyndonkam bad ïa kane ka jinglehkai la rah noh ha ka 20 tarik u bnai ba 10. Haba phai pat ka jinglehkai sha ka Durand Cup ka la poi shaduh ka final, ka jinglehkai dei hapdeng ka Mumbai City pyrshah ïa ka Bengaluru. Ka Mumbai City ka la ïoh ban rung sha ka final dei hadien ba ka la pynrem ïa ka Mohun Bagan tang da 1 lynnong gol. Kumjuh ka Bengaluru ka la pynrem ïa ka Hyderabad tang da 1 lynnong gol. Ka jinglehkai final kan long ka 18 tarik mynta u bnai. Te paralok, tang kine, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video, khublei shibun.